Setenat banyak ban wancani warla ngatip bahkan sadai kapor ke basit ba tangba asukuman pada banwan banyak ban ai mensem ban kentu yapi ban kentu yapi ban be ban itu U Blei ti kata ketika jintmu jongi bangi seng kadai ban ya be ban itu U Blei kadai kata ban be ban itu susu U Blei te mentah sengi hina pule syapang kene balai pi jied U Blei balai pi jied U Blei te mencem tayau ngilaya kata hi kendiat mencem tayau ngilaya kata hi kendiat syapang balai jied U Blei balai pi jied U Blei temtah sengi kwa ban kham bahai kan subject ban kan mau yang api ban yapet kham jeleu kandiat syapang ka jingtmu syapang ka jingtmu balai jied U Blei balai ngi syakri U Blei balai ngi mane U Blei balai ngi U Blei nomor ngimde ban shu le klam ka jing so thu dai na upol wong kumno habang adwai habang arwai ngale da ka jing so thu kat no tam habang jied U Blei ngi de ban jied da ka jing so thu habang chakri ngi de ban le da ka jing so thu ngi de ban so thu ya ka daw ngi de ban don ka nong rim ka bas kham ka nong rim ka bas shai balai ngi le ya kata balai ngi le ya kata ngi de ban don ka jingmut ka bas kham te tagadao kani ka jingkeli menta kalong ka bakham ai reng khandiat yang i wei pi wei balai pi jied U Blei balai pi but Jesus Christ ngahaban jubab ya kani ka jingkeli balai ngabut Jesus Christ balai pi wat ya ka hima jong U Blei balai pi be banrung sya ka hima jong U Blei balai pi kwa ban poi syabenang ngina pet ning kong na ka jinga syam jong ujub ubreu jong U Blei ka Bible ka ong tongine phai hapo job kalnong ka baning kong job kalnong ka baning kong ka dekat ka ban reu ngan pule ter shwa hadu ka dekat ka ba khat telajia ka sngi haba ki khunu Blei kilawan yang hakmat utrai bad usoitan ru ulawan hapedeng jongki bad utrai ula ong hau soitan nangno mewan usoitan te ulai thu hau utrai bad ula ong na kabalet shane bad shawei ha ka khandau bad na kabayat sharum shaneng haka te utrai ula ong hau soitan melakmi thu yau syakri jongau jub naba amdan ubakat mau ha ka khandau ubreu bajanai bad ubabet uba syapting U Blei bad uba kiarno na kabasneo usoitan teu le thu hau trai bad ulaong ujob usyapting U Blei klamdau memem syam la penlong ka jingker saudong yu bad saudong ya ka yeng jong u bad saudong ya ki baro ba udan keleng mela kerku ya ka kam ki kti jong u bad ka spa jong u kala roy ha ka khandau Henry to rate yala kakti bato kta ya ki baro kat ki ba udan te un kentat persya ya me te utrai ula ong hau syaitan hakmi ki baro kat ki ba udan ki ha ka bor jong me tang halor jong uhi watra la kakti kum tau syaitan ula let mi no nakmat utrai te hang ne phi inam usoitan ulet sabenang hau Blei ulet ban mudui den am ya ki syakri jong U Blei ulet ban mudui but kawain ki jing mudui ukno ba kuno kenya ya U Blei ba kalong kumbaong ba U Blei te upen bit ya u job takadaw sa syakri ya u
Blei. U Blei tharai usu penbet usu penbamsap ya ujub. Soitan uong ba lada U Blei kerku ya ujub unum jendala syakri ya U Blei. Kadang ba ujub syakri ya U Blei kadai namar ba uyok jeng mentoy na U Blei. Uyok jeng mentoy uyok ke U Blei uker saudong yu uker udai nang tau kerku ya kakamai kaji jong ujub bat penman penroy bhai ki barok jong ujub bat tagadau kata de jeng mudu jong soitan tagadau ujub usa syakri ya U Blei. Kata de jeng keno jong soitan. Kejing keli kalong hatu mapi bat manga ni syakri U Blei kumta hatu ni le ya ka mon U Blei ni sumari ya ka hukum jong U Blei ya ka mon jong U Blei tang na ka dau ba ngin sayo ya ka bainong lane bangin sa bangi le ya ka ka U Blei kwa ingi ban le namar bangin U Blei sa kerku yangi haki eki bakan jado unsapen roy kerhai ngi unsa the yangi ya ka spa bat unsa kerku ka ya ka kamai ka ji jonga jong pi bat namar ba U Blei unsa ailut eki bangingi kwa te kumta ngin jied U Blei. Hatu ni jied U Blei namar kata kadau hatu ngi jied U Blei namar ba tang namar ba PE ba let's say ladanga ngajied U Blei let's say ngan yo jing mentoy na PM hangne kane ga jing mudui jong soitan kalong kumno soitan kwa ya ki bon ki kristan ya ki babon ki bakam bakila U Blei bakin long hakane kerukam kwa eki bakin long hakane kerukam Henry U Blei uang yo soitan kata kam dei ka jing thmu jonga aklam pen be ujub soitan aklam le kum ta ujub tunjuk shim yo ujub shim tunjuk yu tambawat num peniap yu shim tunjuk ka yu pet kai kata ka jing keno kaba meme keno kalong shishan em kaba dai shim ujub bat hangta men sayu ba ya ka jing thmu ba shisha jong ujub balai ujiet ya U Blei na ka ka daw ujub ujiet U Blei tingitep dai na ngitep ba hadin ba U Blei IT ya ujub hakakti jong soitan jia yu ki jingri jong ujub bar ki yap dai na ude baru spa bana ujub dolot ya ka spa ka pau dolot banang ta ki khun jong u baro ki yap lot dai na bat hadu baka kta saya jub hi bahadu bonda pang nadu khle hadu kejat daki to jao ngamte hadu kat nu ka simpor ndrai kan jendala simpor selam bah hadu ban jia kat kita ki te kajing kali kalong hatu ujub hadin balak jia kita ki baro hatu udang kenran den no U Blei hatu upaidin no U Blei nisiam hapo jub kalnong ka baar dekat ka bakhandai anda kumta ka tengah jong kalong hau jub me yaine kataru hala ka jingjanai tu kentat no U Blei tu yap no artat hendrei ong haka pakren kumbakren ka wei na ki riube balai ngin pediang na ka kti U Blei ya ka babha tinginum pediang ya ka basniu
Hakane baro ujub shimla lepop dalaki remyang shentur. Ke Bible ko ong kumno ko ong ba ujub shimla lepop dalaki remyang shentur. Uklam shimla tnum ban penpau kata kejing sengau babe bau mane U Blei bau jied U Blei wong am pi ujub U Blei wat hakapor bau man bha wat hakapor ba laweng no kita kijing man bha kita kijing kita kijing ko jing khia no laweng lot la lawan kejing jenjar ha uru uklam shimla kantat U Blei U Blei ushania tali U Blei hadu kabakut ladaw ya syam sa kumnur ujub ujet U Blei na ka ay kadaw balay ujub ujet U Blei ngi ba kamday namar ba kamday tang namar ba U Blei ukerkhuy takadaw sa jet daday kumtate balay ujub wat hadin ba laweng lut itu kijing kerkhu ba kanjado baro balay pa udang jet U Blei balai udang dam ban mane U Blei udang yai nek bet ban U Blei kata de jingkeli tagadaw ngi haban senguthu ya lade balai ngi jet U Blei dalam kumta dawan ki jing ladang ngim don ya ka jubab ka basai ngim yang ka nongrem ka basisha ngin sa kelambat ngin sa kelombat namar para bangat nitip bagi kentang ki badum bha ha ka history jog perthai kilanang jan sya ka jing pentrekam ka dakum rat klau am shimla kularingi bangin nyat lang ba kita ngintip tang ba ke bangi ina ki dakishen kalong bakala jan ba nyap long bala kre ba nyap tip naduk mentang nyap kali yelede balai ngamane U Blei balai ngajiet U Blei balai ngajiet U Jisu balai ngabut U Jisu ngap keli biang kata kejing keli barkalong kebadan kambhai ngi iwe bangin tip ya ka jubab ka ba U Blei ukwa yangi bangin tip balai ngi de ban jiet U Blei tongin pet hapo Joshua kalenong ka ba arpusau te mentang num pule lut ya ketuka dekat baro andrenga kerpat phi sngo bha pule ya kane kalenong ka ba arpusau baro kawai naduk ka dekat baning kong terter kan yarap phi ban sngo thu shishu lada phi pule ka dekat ka ba khatsau ka bangin sai pule mentang sa shphang andrenga skwa bane thu phi ba hakini ki dekat ba hakman U Joshua upen ulum lang yaki kon Israel bat upen kan mau haki ya ka jing khojong U Blei yo Abraham na ka jing mani Blei thau na ka yeng ka samba mani Blei thau u khot yo Abraham ban mani U Blei ba imbat ba shisha nang ta u yathu ba ka kane ka jingat kane ka jing shakri U Blei ba imbat ba shisha ka hiar pateng ha Isaac hau Jacob bat hagi kon Israel terter bat nang ta upen kan mauru kumno ba kila sya ring merau syapo Egypt bat kumno U Blei upha yu Moses ban pelat no yaki nang tau yathu ba kumno ba U Blei ulah pelat yaki napo ka naka duriau basau kumno U Blei ulah pelai ulah pen yaki yaka jing jong ba udan ka jing syam sngau baha yaki Israel nang ta U Blei upen lengba U Joshua upen kan mau haki kon Israel ba kumno ba uladar kat bat ki haka jingat enti hari klau kumno ba ki job yaki nong shun jongki kumno ba ki job thma yaki breu ki ba klan ki ba he bat kumno ba ulai haki yaka ri ka batuj daka dot bat ka ngap bat U Joshua hang ne upen kan mau yaka jing baha ka jing leisen jong U Blei yaka jing jong U Blei bat hadin ba ulapan kan mau kita baro u ongkan bat ngala ai happy nu de U Blei
wong kumno wong bat ngala ai hapi ya kari ka ba phim shem latrai bat ya ki snong ki ba phim shem latai bat phila shong haki ya ki bri so wan bat ya ki bri so ulep ki ba phim shem lathung phin bam ka jing bha jong blai ka long ka ba plan am hadu kata u Joshua upen kan mau ka jing la isen ai ka jing bha jong blai bat hadin had khat ba khat sau wong kum ne u Joshua menta namar kata tu shap teng yu try bat tu shakri ya u ha ka jing janai bat ha ka jing shisha bat tu ino ya kita ki blai ki ba ki kpa jong phi ki le shakri shashiliang kata ka wa bat ha Egypt bat tu shakri phi ya utrai bat lada kam idai ya phi ban shakri ya utrai tu jet phi ha ka ni ka sngi yanu phin shakri ya kita ki ba ki kpa jong phi ki le shakri ki baladon shashiliang kata ka wa lane ya kita ki blai ki amor ki ba phi shong ha ka ri jong ki henrai manga bat ka yeng jonga ngin shakri ya utrai hadin bawa pen kan mau ka jing baha wong kum no hatu kam dai phi ba phin shap ting yu blai nalor kini ki jing baha ki bolo le ya phi baro shkata nalor ka jing e ka bawa pen e phi ya ka jing isn ai ka jing le e ka bawa pen e phi hatu kam dai phi ba phin shap ting yu ni blai ta dai jing kle wan ra ki ya ka dau ka ba baha ka dau ka ba shong nia ka nong rim ka ba shong nia balai ki de ban jied yu blai wong ba lada kam ide ya phi ban shakri utrai to jied phi ka ni ka sngi no phin shakri hatu kam ide ya phi nalor ki ni ki jing bha bar ki baula le ya phi hatu kas ngau de ya phi ba phin le phai no ski wei pat ki blai kata de jing kali namar la le ya phi kat ni lo pin e phi ka jing e ka ba ka jing e ka kham khlan kham khrau ban ka jing yap ru wong to per khat phi kas ngau dein am phi ba phin jet yu nu blai u bang atarwa phi nu de blai wala walam ya phi na ka jing long marau na rijep hatu phim sutanat ban shakri kum ta u blai ba ai phi ka jing lait lut bat ka jing sok ka jing keman bat ka jing da bat ka jing bahau ker ta wer phi da ka jing e bat ka jing shingan bat ka jing pentengan hatu phin kan tat kum yu nu blai kata ka de ke e ka ba u Joshua u terwa ki u ai ki ka dau ka ba shong nia ka dau ka ba sngu thiang so e thadu kata ka de ka dau ka ba ngi de ban shim habang jied yo blai ba em ba shisha da khar ba khan reu kong kum ne tiu pat ba ulai thu ula ongru ka ba e yangi bangin ino no ya utrai ya ka ban shakri ya ki wai pat ki blai ai ba kane kanong ka jubab chonga jong phi ki ong kum no ka ba e yangi bangin ino no ya utrai ya ka ban shakri ya ki wai pat ki blai namar utrai u blai jongi ulong uta ubala walam no yangi bat yaki kpa jongi na ka ri Egypt na ka yeng ka jinglong marau bat ubala le yaki taki dakla bakrau hakmat jongi bat ubala ri pen em yangi ha kata kalenti baro bangila let bat hapedeng ki kenja benreu baro bangila ya hapedeng jongki baru try ula bekno na khmat jongi yaki breu baro yaki amor ken ki bala shong hakata kari namar kata ngiru ngin shakriu trai namar ulong u blai jongi blai pen im yang ai phi to thu ya hatu dei namar bangi hok palat hatu dei namar ba ngi smart palat ban le jing sang ngi smart palat ban pule bible ngi smart palat ban duai ngi smart palat ngi long hok ngi khambha palat ban ki wei ki breu hakane ka shnong dei namar kata u blai pen im phi kumnu blai pen im ki Israel to thu ya kadon ka wei ka dekat ka ba ya thu ingi ya ka dau blai pen im ya ki Israel sutanat bah tungina pet hapo sam ina pet hasam kalanong ka ba shispa anreu sam kalanong ka ba shispa anreu ka dekat ka ba pra kani kalanong kan kadai ka ba phi dai ban pule baro ya ka katno kalong ka ba
pin senguit pin sayo e ka jubab ya ledehi shimat balai pi dei ban jied U Blei pin sayo e ka jubab nang ne kanong rem ka basai hendangan supule ka dekat ka bah ndreu hadu pra ka ongkom ne ukuran spang ke ka bajiaman shwa yaki Israel hapor ba kidon ha Egypt ngila le pop lambat ki kpa jongi ngila le boman ngila le sneu ki kpa jongi kim shim la sngu thu yaki jing phala jong me hari Egypt kim shim la kan mau yaki babun ki jing isen ei jong me henrai kila ya le persha hajan ke duriau basau kan penban ula pen yaki na ka benta ka kerteng jong u ba unyo pen bena ya ka borba jong u balai U Blei pen yaki hatu de namar bakadan ka jing bahaki kani ka dekat ko ong bana lor ba kidang le pop U Blei ki le persha U Blei ki de ki bru ki ba rendang hadu kata ki bru ki ba ya le persha ya ki ka ba U Blei wong kim sngu tho e ki jing phala ka ba U Blei le hari Egypt nang ta kim dei ki bru ki ba sngu ya U Blei kim dei ki bru ki ba shu thnum ba ya ki ka ba U Blei u le e ki u thau kalat ka ba ki shu thnum ba kim sngu hun ya ke ka ba U Blei le ki banang ta long ba kim shim la kan mau ya ki babun ki jing isnai ki ba U Blei le ki tang ba ko ong kum no wat la ka taru penban U Blei udang le yo udang pen im na me ki udang pen im u pelat ya ki na ka kti jong u paru ki la long ha ka ba kut lat kut lenti ka ba ka ki ka durau dam dei ba U Blei tu klar dam dei ba U Blei u yada ka jingem jong ki Israel akut ha ka duriau sao henrai U Blei u pen im yaki warla katar u klam tau yaki u yaki isen ai yaki nu de U Blei u bangi shakri nu de U Blei u baha terdang haban perkat balai ngi jied U Blei ka jing e ka la yu ka pen khai ka jing e ka pen khai ka jing e ha ka shthi baning kong jong yu anes kal nang ko basau ka de khat ka ba khat khandai ko ong kum ne ngi e mangi U Blei na ba ula e shwa yangi ni e mangi U Blei na mar ula e shwa yangi das perkat pi Moses penyabreo anda U Blei ujied u banlong nong ya lam ba krau jong ka jat ben reu ka ba krau ba jong ki Israel ta de U Blei jong ni nang ta waron le yu u ya lam ya ka jat ben reu ki ko Israel ban mani Blei thau de na ban ya lam yaki ban mane yaki waipat ki Blei ki bom de ki Blei ba shisha kidang mi na Egypt henreu aron wi alam bakla ki pun phaiden ki bakine mane ya u Blei bala thau balas shna hakadur jong kamasi ksiar kumi uta thrai phin le kumna lada jia kum ta kabalang jongi menta in le kumna ki breu kin le kumna de pechu Blei u kan teu yo aron pelong sengdan ya orang ba lingda dan orang ba lingda ta de U Blei bangi shakri U Blei pun kelai ki kutai ki umap ki lada ki phai su da kadok no baru umap ki u ai ki pun ku burom ki U Blei nyau kumba U Blei ong lada ngala map pi ngan kelat ki pop jong pi nyau pi la kumba pi 4 julek pop menu badun pendon buram ya pi David ula ayu haden baros kata ba ula shakri U Blei ula shna ka history ba itnat ba nda haden ula ayu boy ka por bu klem dan banolor kataru u pelang sai ka we da ka jing palat ka ba kam
Kerau susu peniap. Dan peniap beriau. Tambah U Blei. Dadai mangi tengin lak kumno tarai. Kum ki babun ki balang kene kapor tela ot balang. Pa U Blei lak kumno David. Upen syong biang uken tiu biang David. Syaka ket kabau lak ju syong baros kata. Tahu dai U Blei jongi. Tahu dai U Blei bangi syakri. U Blei habaki kun jong ki pai sya udah kajing kala kabamut. Usngau ki umma peki. Baru pen kia ya kari jongki. Upen dan buram ya ki. Takadau ngaji ti U Blei nomor ba U Blei udah babaha do kata-kata. Takadau kiaban kali kajing kali yalade balai pi jied ya U Blei. Ngam jied U Blei tang nomor ba kawe kesengi unsa ayang ka benang unsa ayang ka jaka kaba itanat ha benang bat ba unsa ayang ki jan ki ba itanat bat kapang singat ka ba itanat bat unsa ayang ka nuteli syuk ki klur kapang singat jonga bat ngan unsa penyat yang ka surok siar bat nomor kata ngajiet U Blei. Lani nomor ba unsa ayang ka jingkot jingkeu unsa penroy ya ka yeng kesam jonga unsa penman bahai ka spa ka pau ka jonga ka kamai ka ji jonga unsa penman bah. Ngam jiet U Blei nomor kata kadau. Dengan jiet U Blei nomor ba U Blei ulang babha. Nomor ba U Blei ulang U Blei jong ka jing isnai U Blei jong ka jing la isnai baru U Blei ka jing nomor U Blei ulang ba itanat adu kata-kata. Takadau. Ini ban jiet kumta ka U Blei. Da kata ka nong rem. Nang ta pet utu nong tu ading pna. Pet tu nong tu ading pna. Barok si jing emula kumno. Dan setang kendiat minit dainam. Dan setang kendiat kenta. Hakading pna. Yok kalat bani keren bau jisu. Baru bat tu nong tu nong pop la im ka jing im ka ba sajla ka ba klampen sengap yaki jing sneng jong U Blei barok kata yu hendrai habau pai shu jisu da ka dot not barok haba wong shu jisu kotrai tu kan mau yang ada inam dam men lej no tu kan mau yang jisu wong kumno kitin ba men sembah wong hakani singing ong hame men salong lembat nga paradise katno kajing so tenat kita kikten ki bau jisu Quran PE kajing long ka bakumno hau jisu habau Quran ki tu kikten kidi kikten jong kajing kikten jong kajing map kikten jong kajing yai kajing yai sha kajong jisu but habau iu nu breu ukalaba mut shisha baru mut shisha ke bau Quran baru IT sha na do ka do baro pi warla ka taru jisu mapio pen emio tang sklep mat amdai namar kajing baha ka badon tu nong tu amdai namar kajing le baha ka bau la le hendrai ka dai namar kajing ai jong U Blei kadai nomor ka jing ai jong U Blei kata kadai ka ba dan kamba to ni mangi U Blei na baula shwa ma u yangi kadai nomor bangi sengu thu shwa ka jing jong U Blei ka basa kring yangi bangin ya U Blei ka basa pelong yangi bangin ya U Blei kashti bani kong jong yanes lenong ka basau dekat ka ba kendai kong kumne ha kane lapen pau shana ya ka jing U Blei hangi ba U Blei ula pha ya la ukun bala kamarwai sha kane ka perthai bangin yo im da u dekat ba shpau ha kane ka long ka jing om na bangi la mangi U Blei handrai na ba ula ma u yangi bat ba ula pha ya la ukun ban long ka kuna na ka bantaki pop chongi
hatu dan mo ba changi kum ba U Blei ngang ban ong ba ka jing ka ba U Blei changi kham krau shikat dai ban ka jing jong ki kmi ki kpayang iru nganut ban ong kata anut ban ong kata U Blei changi hadu kata kham krau ban ka jing jong ka kmi yalau khun ubayat mon U Blei ka ong ba changi kapor bang na kapor bang impat pe U Blei kum nu le Israel long ba ki le pop U Blei ki thnom U Blei ki long ki bom sngongu kim kan mawe ke ka U Blei le isne ki bro kata tang ba ko ong kum nu pen ban upen ya ki Israel ngir kum ju ngilong ki ba le persha ki ba tam sneng jupen sengap ya ka jing khor U Blei khor ni kat nasin ngi bu teng hanre U Blei ya sha salam bat ngi bat changi wat la kataru changi khadau na jied U Blei kum nu phang jong phi khadau na jied U Blei na engin yo U Blei ba kum U Blei ja phi chi sayanga hadu kata amdai ba nomor bangi ka Bible ko ang kadai nomor ba jangi nomor ba ulang ka jing nomor usung tanat ban bat ladang pediang ka ni ka jing U Blei ladang ka ni ka jing U Blei pitrai kan pensa yang kum ju pitrai kan pen kelai ngai phi lada ngitep ya kan sapen kelai ngi namar ka Bible ko ong ba ngi mangi na baula shwa ya ngi kata kamut lada ngi sngau thu hadu kat U Blei changi kan saya lam ya phi ban U Blei kan saya lam ya phi ban U Blei kalong ka ba ban ong ya U Breu ba kan jadok ban ong to U Blei na du ka dok not bar na du ka jingmut bar na du ka mensem bar na du ka bor bar U Blei kalong ka ba U Breu ba kan jadok pite balai namar ba kim tep ya ka jing jong Blei nginum la ban hukum ya ki wei ban U Blei lada kim tep lada ngimpat pen sengawa ki ka jing U Blei lani lada ka jing U Blei kampat semlawan ka dok not jong ki lada kim pat semlamat ka jing kapat ha ka ba U Blei un pha yu mensem jong khun jong Jesus Christ ha ki dok not jong ki ban pelong ki bakin kaang U Blei aba ko pa namar U Blei u the no buk ya ka jing ha ka dok no jongi da men sem ba khoj baru tau men sem ba khoj u de Jesus Christ u de men sem jong Jesus Christ ka Bible ka ong kata rom san ka lenong ka dekat ka ba pra henre U Blei upen shna ya la ka jong ka jing changi ha ka ba habang idang long ki ba pop u Christ ulayap ya pli yangi kamdai ha kapor bangila kala ha kapor bangila sedang ka jing babaha bau Christ uyap yangi ndai ka Bible ko ang ba u Christ uyap na ka benta ki ba pop u Christ uyap ha kapor bangadang long unang pop te kani ka jing jong U Blei bat ka jing jong U Blei kalong ka ba kraw hadu bau pha yu khun bala khamar wei jong nam ta jongi kila plan lupa Balei kila plan lupa Balei kila plan lupa Balei Jisu baru Blei kia syong ya perkat hakani ka jing ya perkat ka jing suk ban perkat namta ka jing temu jong ka jing pen U Breu ndaun kulon Balei kadai namar U Blei ulong ka jing U Blei ulong ka jing kajing kli kalong ba Balei ni jied U Blei dena Balei pi itnat U Blei Balei pi itnat U Blei don ayu U Blei ka ba kring ki khmat jong pi ban itnat U Blei don ayu U Blei kata de jing kli
yang ini pai hapo Jeremiah lenong bakandai dekat ba arpu ar kalong ke bama kalong ke bathala ban mane U Blei ha ke jingbom tip ha ke jingbom itu dai nam U Blei sutanat kum kata ke jing mane sutanat ban pediang kum kata ke jing mane ka basule pendap rukam ka basule klam da sengau thu Jeremiah kalanong ke bakandai kadekhat kaba arpu lai bad arpu saw kumne uong utrai wat ai ba uriu start un sarong halaka jing start lemne u bakrau bor unum sarong halaka bor uriu spa tu unum sarong haki spa jong u henre uta u basngau sarong tu un sngau sarong hakane ba u syampang bad ba u itu yanga ba ngalong utrai u bale ya ka jing le e ya ka jing bishar bad ya ka hok ha ka khendau naba ha kini ki e ngas ngau ba ken ong u trai ni de ban ngau sarong bang itu U Blei ba ulong ba kumno ba ulong u bale ya ka jing la e ya ka jing bishar ya ka hok ha ka khendau ni de ban itanat U Blei namar ba ulong u bale isnai u bale e badap da ka jing e dai namar kan ni ka daw kan ni dai ban jied U Blei ni dai ban sngau sarong hakane ni dai ban sngau sarong hakane bangi habangi bot U Blei ada ki bro ki kali balai pi jied U Blei kumnu pin jubab U Blei sha pi ban sarong hakai ada ki bro ki ong pi balai pi jied U Blei balai pi jied Yau tau Blei wa pipi syakri Kei ka jubab Ka jubab jongi Ka de ban long kumne Namar ni itu U Blei Ba ulong U Blei u balai ka jing la e ya ka jing bishar ya ka hok Namar U Blei jongi Usngau baha Hakini ki eki ai Katakan ka de ban long ka jubab Katakan ka de ban long ka jubab jonga jong pi nang ta balai pada pibot u Jesus Christ balai pibot u Jesus balai ngi jied u Jesus balai ngi jied u Jesus dai ini pai po Yohanes lenong ka bapra Yohanes lenong bapra dekat ka basau puar ka ongkum no u Jesus ulai thu aki ladau Blei ulong ukpa jong pi pindala e yanga namar nau Blei ngalami no bat ngalawan namar naladi hiru ngamsim lawan henrei la pha ma u yanga te ko ong ba lada U Blei ulong pa jong pi lada pi jied U Blei banong pa jong pi lada shisha pi bot U Blei pi jied U Blei pinjindala e nyame jisu lada pi e U Blei pinjindala e nyame jisu menenge kran balengi e U Blei namar U Blei e jangi U Blei ule isnai ule baha pelat yang ai pi adu kata man manta kami sekajing kali balai pat pi jied U jisu na kai ga daw pi jied U jisu u Jesus Christ wong komno lada U Blei ulong pa jong pi lada pi e U Blei pinjindala e yanga ru namar balai uang ba namar ba nau Blei ngalami kamut namar ba ngadeu khun jong Blei namar yang ala khan U Blei shai lo hang ne ba lada pi e U Blei pinjindala e jisur namar ba udai uai khun jong Blei namar ulami na U Blei kita baros kata ngaju ong haki breu kan nado arajar kat sau kat layang tu por ba nga sedang ban jan show Blei U Blei sedang ban yo bahaya ngaru nga sedang ban let kham jan show Blei bat haki tu ko por na sit kren pangu jisu nga sit kren tang ba kadon ka jing mani Blei thau jong ha to ko por nga kham e ya ka hukum jong Blei ban U jisu nga kren palat pang ka hukum U Blei nga kren palat pang ki wei ki jing kai jong ka Bible pang henrei
niar bangan keren sapang Jisu. Hang Jisu mdalong tan bakodon dre hadien bakawan ka jing shai sapang bau Jisu de kun bala kamar we jong U Blei. Kat bangai kendu adang ayok lat. Ngasit ya sambat ki bau Jisu de kun bala kamar we jong U Blei. Berkata ke judai ke tim ke bakong san ha Bible study jongi. Hasnong jong alani hangno bangan ke tim bakong san kwa bani lap. Ya kata hi bangam kwa ba kinum tip ya kani ka jing sha bau Jisu de kun jong U Blei. Ni jied ti ungi bot ti nomor de kun jong U Blei. Kun jong tau Blei jong ka jing utau bala IT no ya lo kun bala kamar we. Utau kun de Jisu. Kum nong inum je haba U Blei uba jangai piu ai Jisu nam ta jongi. Takdaw mentala da kibrukin kali pi balai pi buat U Jisu ong e kanika wai. Namar bau de kun jong U Blei te. Namar de kun jong U Blei te. Takdaw ngabut U. Kum nong anum je haba U Blei ulong ka jing ulah pa yu ban wan skene kapte ban pen yang tak kadaw nga bot yu Jisu udah kun jong U Blei pa yu ne ka Bible ko ang na bau Blei la kata kapte kar bau la ai tino yu kun bala kamar wai bau ru ubang ngacha num judge an rew nyo ka jing bom jikot prabangat ni haban yu ka jing kordoru Jisu ni da pule hapo Yohanes long bashpau sapang nong aplang berat bat kilang berat jong kilang berat te barabor ki jubot ya nong aplang berat kata lapene srim ya ki Kristan kum ki lang berat badu Jisu kum nong aplang berat ki Kristan ki de ki nong bot jong Kris na kai kadaw pat na kai kadaw ki bot ta de jingkeli hendreng syam ya ka jubab ka ba stonat ba hang tu dekat ba shipau ter ngan pulih hadu ke dekat ke ba khatsau shipau ter duk ke ba khatsau ko angkum ni unong tu shem wan handrai tang ba untuk bad ba unyok penyap bad ba unyok penjode ngalawan bakin yo ke jingem bakin yo kerhaya karu ngalong unong aplang berat ubabaha uta unong aplang berat ubabaha ai tino ela ka jingem na kabenta ki lang berat henrei uba bela bat ubomlong unong aplang berat ya uba kita ki lang berat kimdai ukmi ya usuri bawan te eno ya kita ki lang berat bat uphet yapno te utau suri ukam niat yaki bat upen sak kema yaki uta uba bela uphet yapte naba ulong uba bela bat sut nyau sapang kita ki lang berat ngalong uta unong aplang berat ubabha te nga itu ialah kijong batla itu yang dalla kijong balai kini kilang berat kibut ya unong aplang berat babha kadai namar baki itu ya bat kisanya ya kisanya ba ulong ubala ban syana kingat ki kisyam ya kajing sautanat bandana kemat uni unong aplang berat jong ki namar ba uni unong aplang berat ubabaha ujongki IT la kajing na kebenta jongki uni lebet la dadon ki nong shun kiban ya le ban kondrup ya kilang berat ki jong uni le unut wat ban IT la kajing ban ya kun ya kisuri na kebenta kilang berat jong tagadaw kini kilang berat ki bot unong aplang berat baba kalong kum juru balai ki Kristan ki basisha balai ki breu jong U Blei ki bot yu Jisu kat sabaulat ka Bible ka ong sapang kini ki sispa sau pusau hajar ka ong kumna ka ong ba kini ki bot yu kunang berat kat sabaulat nang tal ong ba kim simla chala ka jing jen hadu ka jingyap ki yu Jesus Christ kampalat bani ka jing jong ki kibut yu Jesus Christ namar balai namar ba ki ba u Jesus Christ
ukloi ban IT la ka jing em na ka banta jong ki iu Jesus Christ ba wan ban terwai ki ka jing em ka babom jukut uterwai ki ka jing sok ka jing keman upen tengen ki u ajing sok ki u long rengkat bat ki u yada ki u pendap ki u lek bahaya ki takadau ki jied yo jisu takadau ki jied yo jisu hakapor bu jisu wan hakane pertai to itu yang hatu long bab habreu ke Bible ko ang pindah pulih po Isayal nong basan pulai pin siya kata hatulong barus pa umdani eiru tambah balai ki boti balai ki senran ki boti mdai barus pa mdai ubah breu nganget kadau ba ujis kres usa shem halade kadur ka jinglong merau kadur kabam dadai kadur kaba itanat beleu ayu da kamat kabam dai than kaba itanat khanang ba ki breu kinum bot yu jisu tang namar ba bhabreu khanang ba ke kaban kring ki nong bot u jisu kam dai kadur kaba itanat u jisu kam dai ka jing ikan jong u lani ka jing klan bor jong u bau uwan khanang kum ubom dani eiru khanang ba ke kaban kring ya kinong but u jisu kandai ka jing long jong u jisu u kwa ban kring ya ki breu da ka jing jong u da ka jing jong u da ka jing isen jong u badu kwa ba ki breu kin jied uru kadai na marba ki je u kadai na marba ki kan mau ba ulong ba isen ba ai takadau kadai kata ken kadau balai ki Kristan ki jied yu jisu balai ki bot yu kadai na marba u deu nong aplang berat u babaha upol wong kumna to ine pet hapo Galatia ine pet balai upol u ai tilot u kandu ela ka jingem nak benta ban yo yu Jesus Christ ine pet balai upol u ai tilot ya ka jingem au jisu balai upol u ai tilot ya ka jingem ka basa jong u ban syakri yu jisu ine pet hapo Galatia lo nong ba ar de khot ba ar pau Galatia ar de khot ka ba ar pau lasa nar pna yang lambat ukres penban nga henry mangashu henry ukres kanyu hanga bat kata kabanga menta ha kado nga da ka jingat kan kaba ha ukunu blai ubala yang bat ubala ai tino yalade na kabanta jonga beli uji da ka jing ban da ka jingat da ka jingshania ha ukunu blai namar ba usyam bau jisu ula yo Paul baru IT la ka jingem na kabantau apostol Paul pila ban boy kertang to nomor Paul wanga ushim yo Jesus Christ kumu nong pen emba shimat jong kata ka jingem ka banga menta hagado nga da ka jingat kan hu khunu blai ubala yanga baru bal IT no ela ka jingem nam ta jonga takadao kan ngaput yo Jesus dan kajing kata au Paul habau pacha kajing jong Jesus Christ Paul ru de way naki breu ki bala jupen shitomban ki Kristan dena de pet kajing U Blei ka kata kum eu Paul kum juru kala ban le yang aya phi tekne de ka daw balai ki Kristan ki jied yu jisu but ai bakan long ka ju ka daw lada le se men shwa ni jied yo jisu namar ba let's say pi pet betang ki jing yo mentoy ki bakan jado kandu ya kata kelap no ya kata berat no ya kata pet shaka jing jong Jesus Christ pet ka jing jong U Blei pet ka ka bo Blei la nam ta jong pet ka ka bo Christ la nam ta jong but jied yo jisu namar kata kadao jied yo jisu na kata kadao ni haban jied uwat mentaro daina hatu ka por ba an sa pentrika me kadak merat klau hatu pihaban jied na am yu jisu pihaban jied namar ka perthaikan terwa ka spa na yu jisu
bahing bahasam neu Jisu. Ki khun ki kti neu Jisu. Matius nang bashpau dekat keba lai punyau Jisu wang kumno. Utau ba e jau kepala ni ka keme na lor jonga amde u banyo yang baru tau ba e jau khun la ne ka khun na lor jonga amde u banyo yang baru tau bom shim la ka ding pna bat but na den jonga amde u banyo yang utau ba sham la ka jing em undu no ya ka baru tau ba du no ya la ka jing em na ka banta jonga un sham ya ka kan mau ba ni haban jied yu Jisu man ka sngi ni haban jied yu Jisu man ka sngi bat haba pi jied yu Jisu pi haban jied ila de ban tepru ya kadau balei pi jied yu Jisu perkat ila de shoban jied ru keli balei man jied yu Jisu takadau ka jingkli ka poi biang kawan rak biang stu ka jingkli jong Joshua baladakam ide ya pi ban syakri utrai Jesus Christ tu jied pi ha ka ne ka sngi yanu pin syakri nomar kata kumbangong ping haban jied yu Jesus Christ man ka sngi te tongin pan thamai ka jingat man la ka sngi kumno nakai ga daw ngi jied yu Jisu pan thamai kata ni don kam yu Jisu bat kan mau hapor man shwa habau khore ki senran yaki breu hagato ka por ba wan chkene pertai man shwa habau khore ki breu ban jied yu hatu wang kumne jied yang bot yang lada pi bot yang pinum don ke jingele pin em ke jing em ka basuk kenjai ne pertai anum don manu ban ibanya pi num don manu bakran banya pi pin jied yang ate pin bas bah pin saroi pin saman bah pin biang bah ka kamai ka ji pinum yat han lang ba ki jing janjar tak dau bot yang wong kum tau Jisu wong kum ne wong ki nong bot jong wong pet ki mersyang ki don ki jakari kasim kadon ne kaskumieng Henry ukunu breo don watang ya ka jaka ban bu ya la ka kli pin bot yuta Jisu habau wang bot yu wang kumna uklam ai ya ka lis ka bajrong ban terwa pet kine ada pi bot ya pinyo kata kumbalong kinong yalap election menta terwa shwai ke ke bakin salat hadin Andau Jesus Christ mdoni airu am tambau wang kumno iki wai ka lis ka baling kot bah wang kumno toina pai hapo Lukas khandai the kot ka ba arpulai Jisu wang kumno lada unu umon ban wan na den jonga ai ba un len yela de bat un ra ela kading pna hala ka sngi bat un bot yang uklamong ba ada pi bot yang pin yo lo di jing ker ko ba kan jado bar wang da pi bot yang len yela de ba kading pna bat sawan bot yang u khodeki bat ki senran ki bot na me o ki bot balai ki bot u balai namar ba ki yap be ya ka jing e jong Jisu ki yap be ki itanat palat ya ka jing long Jisu ke ka batte song ya ki baru Jisu kade ka jing long Jisu kade ka jing e ju Jisu u kring ki da ka jing e u kring ki da ka jing long ba bah jong u da ka jing bah subun jong u da ka jing isen e jong u tak dau ki jied yu Jesus Christ ki jied ba haduk ka bakut hoi kadon kapor baki hap kumbalong u Petros den am ki kadon kapor baki ino yu Jisu ha kading pna Henry hadin kawan bet kani kajing kan mau jong kajing e jong Jisu ya ki kalaba mut bat ki pai yu Jisu bat ki jied u namar bau e ya ki kani kan kadai kadau balai ki senran ki apostol ki jied yu Jisu ai bakan long kaju
yang ai phiru para bangai aba kan long ka ju yang ai phiru te kan mau ba U Blei U yang ai phi bo la pha U Jesus Christ kon bala kamar wai bat kan mau Jisu kumbal ong hayones long bakhat lai kumbala pule elbon menero bahabaula yangi habaula yela ki jong U ki hadu ka bakut te tongin kan mau ko mi utau Jisu tongin kan mau ya U Jisu ba jongi tongin buat tongin jied hadu bakut namar ba ulong nong aplang berat bah jongi uba IT ke jing em na ka banta jongi bala yangi hadu kata-kata blame kerkui pi tagini khobar amen